hat khandai kilai kham kinshur hajan uta ubriu ubahalor ke ying Joseph ba kilai keren bat u hajan ke jing khang ke ying septing kanya ai ki bi keren bat yu niu nong tre hang ni kim dan lat ben han ni kim dan lat so shanon kali stang yo ni wa dan senda wa ngi pen bit pen piang yang ni ben chukli terpoi itu kuat pho kani ke jing keren mu aku kunrat shisha ngila iwan hiar shani minning kong ye kaban ye thit jing bam karpuwei kala jati andang ngila ye poi hakaying basa bat bangila ye pli berni jungi hakmi kisbai jong uwei wei ru kila dan hakasentur ke berni jong kisbai jungi ke babiang ken hakajing thau henrei ngila walam pat yaki hala kakti ni tle thu makalong kia thu ku makalong nomor ki septing yo syak no nong tu amni kalong no shwa bo on wan ra ya kani ga issue hakman ka bhawe thu hi na ni te plus bat ka pendikana ro ba ngila wan ra biang apa ra biang kataru wat yu tau nong tre hi yang kida bu da kantin dan burom te kerat aku kerat estenat te kantin ne tatang yu nong tre yang ti kia thu kila wan ra biang kita kisbai ne nang ta pat de ka dekhot ka war war ngila walam arsut ru da ki wei pat kisbai hala ki kiti ya ka ban thi jingbam tingim tip manu balabu kisbai jongi hagi berni jongi hi ti hadu hang ni ngi ba ke jinga sa jongi kumut ba kilong ki briu ki bahok kam simdan kumangi akren dah ka tu ka wei ka session ken pakam don kan unu ka jing sim kabu ya kata ka jing ja ngim ha session ka dep kal nong basang puar mo la pensisya bangim degi nong sentiat mentahang ni pat haban pensisya pat bangim degi nong tu sebai em nong tu ko ken namar kapisah la pen phai ko tikila ara Jangan kepisah kalau awan biar kampuni joki tu lalu la tu long dei wa tu sebai kan long tu ko ken tendrai long ya kador ka bo min shua ba ka bo min ta la wan ra biang awan ra biang temut ya sat khut nei to ka jing ju ba pa de jong uni uba tre ki jong Joseph tu khat ka war kulai wang ka jing suk ipi tu wat shep ting shu u blei jong phi ba u blei kupa jong phi gula a ya ka jing kin show ha gi berni jong phi kisbai jong phi kila wan hanga bat ula walam shabari o Simeon hakshaki to pet bahak ti kantin mo sama ublei jong phi bat ublei kupa jong phi la ya ki jingin show ki borni jong phi te uni tu akren wa ra ka mudur open mud ukren dei long ba wan ra ka jing mud jong ki men jong Joseph ba long magic kan blei ki sebai jong la ki borni jong ki Andre gitu ke bukan kot ke gilan babut long ba kita ki sebai jong phi ki ba min chwa ba khon tet ko ma le bi op diang long nam ta te u pleu than ka tien kan nu brio em to ken long kani hang ni kani mir ba to ka ba nasdang te ka ba u Joseph ula de ptha lupa em man ayu ko pen phai ya kisbai man ai ru ya kabam na kam ta ka jinga lenti ke jongki te hang ni uni pede uyeng nakaliang ke jong konrad em kemut kam simdan kanu ka jing le tam na u kan ka jing ong hang ni kala bolong ha ka jing kren bat u Joseph kemut u blei udei pedeng ne jong ka jing kren ta ka jing wan ra hang ni yu blei ni stunat ba ni kalong ngong shobun mi kani kating blei u a shi kintin jing pentengan em ka jing suk iphi tu wat shep ti kemut ke ai ke ba phi shep ting wat lakut dan ai ta ka ai ke ba phi sa nut kemut dia kata wat shep ting nama u blei jong phi ula jubab dia kata ting hang ni kan mi mir hi ba jing kerku ka jong ukpa jong ki wa jong ki ong to blei badan bor unong dekat ba phi ti hang ni la imir biang am ni ka dat kemut ya ki QE ya kadur ka jong blei am kembal aweng no iki tada uni u menta u badan hakayeng ka jong Joseph ban ong ba yo sbai ngila yo pediang kala pla la kata mo pi ka long magic kan ta kani long bi ka de ka jing le pla ka jong blei am kemudian ki la pen skem ba ka jing trei ka jong blei ka don halanda ka ba hang ni ba de trei da kumwe ne kemudian hakani ka jing kren ya uni batrei hakayeng jong Joseph wan da kumwe ka kom kren ban ya rap ban weng ka jing septing jong kini pada haki pada ka jing kren hani
kapan phalang pada sya ublay wala ban le iki bikin melak ban mundur kan nang ta shu kamkut tang ta roi namar kan ni ka jingle jongki ka bakiwan chatai yo Simeon ru lawan ram syaki kaman la kira ki i sunan ni Simeon ni lawan nyalam yang siki ti hang ni ngila ban bu dak wei pada ka kom perkhat hang ni ru kala ban long le si kan ni hang ni kila ban li ki kentin na Joseph ru nama hang ni mo kan ni nak sedang tu ka jing yakran span ti sebai yakran ha uni bahalor ka jing Joseph nei ti yo don pada ki baja pedeng pada ki je karan namar poi khani ka dekat ka arpulai te namar wingi puri khani ka juk khanang so bu kran utu bateri hari jong Joseph hande na kirkom kran da kirkom bu kantin ni pada i kumba ke wan hinau Joseph okay namar ba udi Joseph wasat bendi ya Simeon te mun bon pelai nam di mun bon nyalam dam da Joseph ong te mut kani ka yemir khani kai kala berdong katu ka jing penpai ki sebai ki bekitu uni syakri barang ba jong Joseph uliat hu halo jong kenrat tabu kenrat penpai kitin kum ni kan ringiat de kamtang ik khamtu te khana to ka dekat ka ba arpusau bar utau briu layalam ya kita ki briu syapo ying Joseph baru la ai haki bakila saj laki ki slajan baru la ai jing bam ya ki kada jong ki to ka tu kam da e igi bonsong thu deh to ka dekat ka ba arpusan kila pen kre yala ka jing ai ya ka jing wan Joseph na ka bashi ha ka bashi teng singi na bakila ya sngo bakin sayo bam jing bam hangta te hang ni te yaki e baro ki bau Jacob ku pa jong ki phara kini kila pen kre mta ban ai nama kita ki mir ki kse ki ubi ma ta ka dekat ka ba arpun de anda la poi Joseph slaying kila walam la ka jing ai ya ka ba kila don hala ka kti syapo yeng bat kila yangu ya u hadu ka kandau ti kani hang ni ki bayangu hang ni menta ki dan khat wingot Simeon au khat wingot na ti Simeon la ora la dan lang Benjamin la dan lang mo khat wingot ti kani kala imir em kita ki khat wei ki song khat wei ki song ki song jong u Joseph ndai ka imir ba ka tu ji ni mo to ka arpinyo ula keli yaki shaphang la ka jing bha jing sok ong ukot bha utmen ukpa jong phi uba philakran shaphang jong udang im ti hakani ka ni ka jing keli ka jong Joseph yakini bro shpara ka yemir ba tu khana ka ba ujura ong am wi thu halau jong kpa ba uni unang sunsyar ukeli benya ya kalau ngirong sam te hang ni ka yemir biang saju ba kajing keli ni kalau mai ba ulong kum nu kpa jong phi kata ka poi mo kum nu kpa jong phi ka ba ar ba kalong ba uni unong kali Joseph ba hadu kan khlemat dang buri el jong kum nu sunsyar pek ukeli tok pek ka be ukpa kamor ka to ka jing kan mau ka jing i ukpa ka jing buram dan hadan no jong kamot hir kwa wat lai bani kan do ukpa namar mulai i shwai lo jong para de to ka dekat ka ba arpu pra te ka jing phai kitien jong ki ong ba ukpa jong ki tu ubit ubiang udang im bat kila yengu khali ba kila yedam ka ju hinne maro khat wingot kan te hang ni i ba kata ka akor burom ya ke bahalor kawan kan apreng jong jing siap tiang burom yunong sunsyar burom yunong ba long kan kumbalong kan ikapor hang ni kan ta arp khandai uru Joseph ula khamit la khimat ula i la para Benjamin ukhun ka kmi jong uhi bat ula ong uni ulong para khat du e jong phi uba phila ong shaphang jong uhanga anda kum ta ula ong ublei un i isn ai yemi ku khun long ka ji karan de hang ni u i lo jong para ukon mawe ka kmi ukon mawe ka ing kasem bat habo ukuran pada wong ublei un isn ai yemi ku khun na so kum apan ya pher bhai ya la dia na u lau jong para kan mot ka jing buri ek ta ka banta bo desh para trai mot ka dei ka ba shir khai ba ba umdan bala ban kini ki khun Jacob kim detect kan